Uba Mayralborn aim MLA kanongpo haga kat sautrik uyayong ringkat ke officer na katanat sports kilalit banjirip ya Madan artificial football turf kabalatay da kasorkar haga shnong umbuda. Haga juk kapor ulalay ru banjirip sa artli ki wepat ki Madan ki bakentup ya Madan synthetic athletic track kabadon haga shnong paham aim bat ya Madan football hashnong sokwai. Hakitay ki jingjirip lasenran langru ya uba Mayralborn aim da uba Bobby L Nongbet District Sports Officer kari Bhoi ba Dani Pariat Assistant Engineer bat uba da Amy Padong Junior Engineer ke Meghalaya State Sports Council bat la Saki langru de kinong ilam shnong na kini kishnong. Uba Mayralborn aim ulay thu akilat pathai Khubor da kaboong kini kejingwan jurip kalong shibenta ban pech sani kejing terai kini ki Madan bikin yak bet yak rinti kenang ban lak ban pendap no akapor kababiang. Ulay thu ru kejing tei ka Madan artificial football turf kelalong shisha ka penhun ban pech bat barok ki kam kemba kendai pesan ladap lut bat dangsa asatang kat tu kat ni teli ki kam ki ban pendap shwa ban peli Paidbah ya ka. Ulay thu kejing tei ka Madan synthetic athletic track hashnong pams minta kelas dang banyat chat bat lekermen ru bandep no kloilan kat kum kapor balabu. Kat bay ka Madan football hashnong sok khwai ru kikam kiladep lut bat dangsa satang kendiat bat shen en sepli Paidbah no ya kani ka Madan. To kene kasgi la yo alat ban le jengok ya ki lai teli ki jakai Ialehkai ki bala penmang na kaliang joga sports department joga sarkar Meghalaya ka banengkong menem step ngila yo ban inspect ya ka artificial turf joga football lang tia umbuda ya ka ba ka kam ka long almost 95% ka long complete kisah asang ketiat kesot ki ba pendep pengiyo ban pli Paidbah no ya ketuka football artificial turf hang tia umbuda ka ba ar ngila yo ban lek jengok na ka banta ka jing pentre ka bang susdang ka ba de ka synthetic athletic track kom natural ground hapo chinchona paham sim ka ne ka de ka barang sudap pan alot mana ka de maha ka ba ka kam ka lasdang ila yo ba de jungok ba de pek pa dingi scam bakat ku ngujing bu por na kaliang dong department la pen pendep ha ka por ka biang menta ka sengi nila yo ru mata ngidon hang ne hapo sok khwai kini ka Madan ka ba page yang sok khwai sports association bukan thup kini ka lai tendi ka dor bar shnong ka sok khwai nong ba kom den laang ba ka nong terlau nda ka sengi lai senran lang hang ni dot district sport officer jeni ba Bobby nong pet I ba pariat bede engineer na po ka sports council bat ki ba ka team ka jung I ni don rengkat ba balajit bede XMDC jung ni lungdo jong ka right sok khwai kirang ba shnong kinong kit kam jong ka SSA lembat barok agane ro gede ka project ka ba ladep ban pentre kisah astang kendiat kensot kini ki komponen ki benta ki ba ban pendep tinggal yo ban petha ya departemen berkontraktor bikin pendep no kloy kenang bangin la ban pli Paidbah no ya kene ka badon hang ne po sok khwai sport association kene ka sitting gallery bat kene ka Madan kila yo kene ki jingharap tingin penpau jing sungu ya baro kitigi darbar shnong ya ki association ki bala ai ke jing trilang ke department ki official gi jungi ki bala don rengkat adu ko sedang bat bah jing page ki junga jung MLA kum MLA ka ne ka jing inspection ke jungi ru ni lap ba kalong satisfactory tangkat tu ni ka observation gi don gi bangalap bangila batha kerpang ban penbit penbiang iki komponen habro lai teli kini ki jakai Ialehkai ki bahap apo jongka nongpo constituency te ngi penpau jing sungu sa chisien ban ngi scam ba shen ngin sayo ban pendep ye kini ki project khamtam ketika football artificial turf umbuda bat kene ka bapo sok khwai kene Madan ki bala long almost complete sang kendia kan soi ngin la ban IT no syaki association ki committee bikin penunkam hagi por ki banwan bat ha bede bat ka synthetic athletic track hapo pam sim gede barang susdang lagu meno kadang simpor kat kum ka por ka balabu gede khat parabanai bat ngi scam bikin la ban pendep hapo jong ka por ting ai kuble ya baro nak benta ka jingnya snok tilang ke jongpi